Ka jalla Meghalaya Haduh ka chipho baje men step Jong kan riu tarik unailar kaladan sap sangut ki bayo thma yo COVID-19 ban riu ngut ki bala kot no. Kadia HS kala pentip bana kini sap sangut ki bayo thmai chipho ngut ki dei na is khasil sesrek hakaba laingut ki dei ki armed forces riu ngut ki riu pat ba uwei upulen khat khandai ngut na ribai dosrek hakaba khat sangut ki dei ki armed forces sangut ki riu pat ba khat sangut na West Garo Hills hakaba baro khat sangut ki dei ki sipai BSF but iwe ireu pat ba na West Chantia Hills susrek kinre ngut Kiba Koit pat kidei baro na East Castle susrek hakaba sangut kidei kireu pat ba but uwe usipai BSF da ka jingyo thmai kini ki sap sangut ka jalla Meghalaya Haduh bapenmi yak ni ka khubor kadan khandai spa phrapulai tli ki positive case hnreu spa laipulai tli ki active case lai spa sap santli ki recovered case but sangut ki balaklat no Nagini kin reus pa life light li ki active case ka East Castle suswik kadon South pa khandai puwai li ki active case hakaba sipai BSF kidon chis pa phrap nyot li ki active case ki reu pat ba kidon aspa South light li ki active case ki armed forces kidon reu puwai li ka West Castle kadon santli ka ribai district kadon nyo photli ka West Jantia Hills khat nyotli ka East Jantia Hills khat nyotli ka West Garo Hills arpu khandai li ka South West Garo Hills but ka South Garo Hills kidon mar atli